Paralok, ha kaba nyngkong ngi sngewbha ban ai nguh ïa U Blei ha kaba sa shisien pat u la pynïashem biang ïa nga bad ïa phi paidbah. Te hapdeng ki jait lynti jong ngi ïa kane ka kam ma, te shibun ki jingeh, shibun ki jingjynjar bad shibun kiei kiei kiba ong shu kumno, hynrei to ym lei lei, ngin hap ban ïaid shakhmat, ngin hap ban buh ïa U Blei ha shuwa jong kiei kiei baroh khnang ba ngin lait na kino kino ki jingthut ki jingwit. Te paralok, phi i ki para Khasi ki jong ngi ki shem ïa ki jingshem kiba laiphew jait, la ka long ki longkmie, ki longkpa, khamtam ki khunswet. Te kane ka long kaei kaei kaba ngan ong shu kumno bad, hynrei lehse tang kiba mad ïa kum kine jait jingjia ki sngewthuh ha kaba kane ka jingleit ka jong ngi mynta ka dei ha kawei ka long ïaroh sem, ha kaba ngi la ïakynduh ruh ïa kawei ka thei samla Khasi, ha kaba ngan ong shu kumno, kat ka jingstad bad kat ka jingbhabriew, lehse ka long lehnohei lut. Te nga ngeit ba ka jingjia i ka long kaba ym lah ban pdiang. Te nga ngeit ba phin ïa sakhi paralok. Khublei shibun, khublei shihajar nguh.